ya ro ya utrai. Ko himen ko para bai ha utrai Jesus Christ. Agani gasni ngakua ban manra shapi. Shapang kawe ka jimpao janga Maria teisoti hakawe ka jaka ka bakerteng. Lasle Fallawox France. Barnicot ya kane ka jimpao janga Maria teisoti ka Maria teisoti jonga lasle. But kane ka jimpao janga Maria teisoti kala jia house name kat praspa saupo Henryu ha ka kat pra tarik ubanai September ha arngut kikina kiba ri masi kiba kerteng Melanie Kalwat bat Maximin Giraud but kaneka jimpao janga Maria teisoti kalong ka jingkot ya ka pertai baro ban kela kabamut banduai shirhem bad banai tilut ya lade ha ka jingim kristan jungi bad ka Maria teisoti kala kendu jor ya ki pahit baro bakinang lekui badrikui ya ka sniu bele bakin le mas bakoit kin chimbenda ya ka jing tu wai but kumjuru kin kindiu buram ya ka kerteng jongo Jesus Christ ka hikai bakadon ka bor ka bakerpang habang ikot ya ka kerteng jongo Jesus Christ bad ha usnem kat praspa sanpo way ha ka katkendai tarik September u Bishop Philibert de Bruylat jonga Diocese of Grenoble penbana bakane ka jimpao jonga Maria teisoti kalong ka bashisha ko himen ko para katkum ka jingi kai jonga balang ban penshisha kano ka jimpao jonga Maria teisoti kade balong bashisha ha kaba wat jingtip na kiba yoi but kunjuru kalong ka batte ya ka jinge jongi paid ringe te kibu ya kine arti leki mat ban penbana baga jimpao kalong bashisha bad ha ka jingwa jingtip ha ka jingbat binia ya kane ka jimpao jonga Maria teisoti ha ka lasalet ha France u bishop ula penbana ba kalong shisha ka jimpao jonga Maria ngilong ban le rio ble iya ka hakane ka jaka but katkum ka jimbatai jonkine arngut kikina kumbanga on Melanie Kalwat bat Maximin Girard kiba sharai ya ki masi kiba ri ya ki masi haulu kadba kidang pet kilayo i kawe ka kende ka shom hal rumau bat kabu ya ki timbui jonga ha ka kosio jonga bat dakaba tap iya ki kemat jonga da kekti bat kadang yang ketang bad kilalingo namar saudong jonga kadon ka jingshai bad kila turno syaka jaka basyong kane ka kende kabayam kadba kila tur kane ka kende kalaweng no keti bat kala peit yaki bat kala kot yaki ne ki armut ki kinaban wan shajan yaka bat kala yeng arta tru bat kala stang ban yai shajan yaki bat kala yoi bakane ka kende kala pong yaka jain ko bali bapendai daki maukor dor ha ka jain jonga bad kala dondru yaka jain kersha bad balong rong siar nanda kalapong ya ka juti bali bad saudong jong ka kejat jong ka don ka tiup kulap bad kala yang hakama jong ki bad kala ong pet kini ki beriu ha kata ka por ha kata ka snong kala don kumba pras pangut ki beriu baka ong kikon jonga ki khalat yanga bad kum ka dak
jong kaneka jimpau kala ang peit mentions nem la putlut ia upan minda usnemru pinselap habajan poi ia ke portalang kan putlut ia kipan pinumio bamshu pinsadon ka jingkardu bad ka nemsiniu hakeneka tai namarba pimpat ngeit ia ukun jonga but kala ang kindu yake brio bakin lekoi ia kasniu trai batkin kindiu buram ia ke kertang jongu Jesu Christ batkin pai no shau trai da ka jingtuai da ka jingkala kabamut bat ka jingai tilut pura ia lade ko himmen ko para hamal ke jimpau jonga Maria ka kedau yang ibarabo banyajan badukon jonga kam jukot ia lade ban buram ia ka henre ka barabor ka kedau yang i banjan bad Jesu kahakenek hau neu banai hakabangile riubale ya ka Maria teisoti lamba ke jingduai rosary tolong bakoloi ban kala kabamot tolong ke bakoloi ban duai shirhen tolong koloi ban ai tilut ya lade kane kalong ka jingkantu kabawan lamba ke jimpau jangka Maria teisoti ha laselet ha France ublein kerko yang ibaro bangin long ke baburam ya ka Maria teisoti Ave Maria ublay badan bor baran kerko yapi uppa barukon baru mensiam bakoin amen.